khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Meghalaya Schools Welfare Development Association Central Body ka la khot bad wer ïa baroh ki dkhot bad ki nongpynïaid jong ki skul bapher bapher kiba don hapoh ka West Khasi Hills, South West Khasi Hills bad ka Eastern West Khasi Hills sha ka jingïalang kaban sa long ha ka 16 tarik u bnai Ïaïong 2025 ha ka por 11:30 mynstep ha Free Morning School, Upper New Nongstoiñ. Ka seng ka kyrpad ïa ki president ne ki secretary jong ki managing committee, ki principal ne ki head lane ki nonghikai kiba mihkhmat ïa ki skul ba kin ïa poi ryntih ha kata ka jingïalang ban ïakren halor ki kam jong ki skul naduh ki pre-primary haduh secondary bad higher secondary. Khamtam ban ïamir jingmut ïa ki mat ba donkam kiba ka seng kan sa rah ban ïakren bad u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma. Na ka liang jong ka Meghalaya School Welfare Development Association Central Body, ngi phah ïa kane ka jingpyntip sha phi baroh ki member jong ka association, kumjuh ruh ki skul bapher bapher kiba don hapoh West Khasi Hills, Eastern West Khasi Hills bad South West Khasi Hills, ba kan don ka jingïalang ha ka 16 tarik mynta u bnai, kaba dei ka sngi Balang, ha ka por 11:30 mynstep, ha kawei ka skul kaba kyrteng ka Free Morning School hapoh Upper New Nongstoiñ. Kumta halor kane ngi khot ngi kyrpad ïa phi baroh ki president, ki secretary jong ki managing committee, kumjuh ruh ïa ki principal lane ïa ki head jong ki skul, ba kin ïa pynlait khnang ïa ka por ka jong ki ban wan sha kata ka jingïalang ban ïakren ïa ki kam kiba long na ka bynta ka jingbha jong ki skul jong ngi, naduh na pre-primary haduh secondary bad higher secondary. Kumba pynkynmaw ïa phi ba ha ka 10 tarik mynta u bnai, na ka liang jong ka association ka la ïoh ban ïakren bad u Education Minister halor ki san tylli ki mat kiba ngi la buh ha ka memorandum jong ngi. Kumjuh ruh katkum ka jingai jingmut jong u Education Minister, na ka bynta jong ngi ba ngin ïakynduh ïa u Chief Minister, na ka liang jong ka association kan sa leit ban ïakynduh ïa u Chief Minister ha ki taïew ki ban wan. Na ka bynta kane ngi khot ïa phi ki skul bapher bapher ba phin ïa wan ban ïa ai jingmut, ban ïa mir jingmut lang na ka bynta ki mat kiba donkam, khnang ba ngin lah ban pynsngew sha u Chief Minister jong ngi. Khublei shibun.